Ka cybercrime ni ka kamruna amba ke core internet kadai ke bajur bah ni ke sngi na ka jing sya pengop lai phujat ka khot ka National Commission for Women ka kong del na khongdup kla maham bat sneng ni kilong kemi ki kintai ba kimdai ban bej bat ngop ha ka jing riam balai phujat ha ki social media Habakran haka jinya kendu ya gilong kemi kamelem blog haka ni kesngi balang ka sitrik Risau ajar pesan ka kong dil na kalong baka cybercrime ni ka runa lembaga call internet kala jurbha bat man kasngi dagi haja kala yuk pediang ya ka jing ujol ba syak tok bat syak pengop kalong ba bun ki kasi ki jusngeu bat syak pengop ha ki ta ki breu ki ba khot ane ki ba ai kerteng kum ki pareng hak social media ki ba persang ban tok ban riam Hendrai kim tipat ba utau pareng udai penban ubasa ha Bihar. Kakong dilina kalong ba kiruna kirale bun jaj ban pengop ya kibreu ha social media ban yok pisa bat kibreu ha kajing syak penbej kidu ya kepisa. Katkum kajing ong kat khot ka National Commission for Women ka atil baniada na kajing syak tok ne na ki kamruna ka social media kadai baniada dalade ya dehi nama ba wat ki pulit ru ki syam jing ban twet ya ki breu ki bale ya ki kam thok Ulmar ki password jong phi ki OTP jong phi namar ya ka cybercrime ni dei tang manga makhi ban yada ken syam jing ki police ru wala ki expert na kana ban yada ya ki tu ki crime henry ka banin kong hi ka de ka kamram ka jong phi ban yada ya ladi na ka cybercrime bun ki khna bun ki samla kan thei khasi jongi ki basangop ha cybercrime man laga si de ki hajar tali ki complain but ngathrai na pring jongi lene ki khasi dan bun ki bom patip ladang ingat ha cybercrime ngin lekshano ngin patip nai ni deiban pen khre yelade kam ka cybercrime kam dei ba kibreu ki tak te phi am dei ba kibreu ki sho ki dat phi ndai em leng ba ka cybercrime ki pendan kam baklai ki dur ki jong phi ki mor se ki dur ki jong phi dang shen ngi yo I to ka nong ruai na jen tie to ba paunam ha kunwo la dan nong mor phi ka dur ka jong ka te ki to ki ki cybercrime mo nakam mdan malo ro banira bi phi hagane dei tang manga ma phi banira bi lade phini ofun na ki bang phini ofun na ki parlok ju phi wajub pediang ya ga friend request na ki briu ki baphim itu ha Facebook ne ha Instagram ne ha ai ro wajub share personal number ju phi Namar pun ki beri ki kendu lengba ka Facebook ngamtip balai bangi ngilong grace hai kita ki paring ni pasu I lele ya paring ma pha friend request ni pediang keloi ngimtip pade bau tau paring demi usa pun man ha Bihar tingi dei ban husiare kata namar pun ki long kemi jongi wat ki panang bastar ro kilangat hakini dan ki parlok jangan ki bapun nang ni na silong ki ba ong nga page nga laya chat nga laya parlok bat uta ubana Switzerland ubana New Zealand ubana England tip na gala na ayu te ifo ni nga iong ba uta parlok jangan la gift jangan ki branded bags ki diamond ring ki necklace la gift jangan tambah wong hana bala sahabat hapo Delhi airport pi basa ha Delhi sum phasal shimlan ka tiar jangan na Delhi airport kumtar kita hadin nang ta na sungthu ba ople I babli la sangat ha cybercrime tengala persang ban sungthu I telada isnga tengal harai ila lagi harai isnga padengan tipsu tip ipha ne ni kata ka pisa ka ba hapsiu custom uang pak pisa santu hajar ba la sahabat katiar jompi ha Delhi airport ha ki custom kenang ba kin pelat je kata katiar ka jompi
Tekum kita ki kideki cybercrime. Ngihap ban kia. Kaya pi kalong balada pishen kum kita. Ki fraud call, ki baai gift epi, dakinong way. Sobha yathu ha mano ki bade jan mapi. Ime ipa, imen para, ki parlok ki jong pi, sobha yathu eki. Om tang ki beri besar asal. Ki bercincing bat ku cybercrime. Ndai ki bananam kendong rukum jum. Mo, tesmubha ban kia ban yada dalade yalade naka cybercrime.